Jingpang dengue kabelaju kynrei hagi jaka shit jonggathem thor sdang pyni Meghalaya khamtam hagi Thain West Garo Hills District iathuh Kong Ampareen Lyngdoh Myntri katanat Koit Khiah Jylla hakila pathai Khubor haga khatlai tarik Shillong kidak kishin jongani jingpang kilong ba nongpang kiyo jingshet met nakadaw jingjur jingshet kerang sngi bat kasun beneng Kong Ampareen kale thoru bahaka lai tarik risau lates ya ki arpasan ngut ki brew ki ba ot bekis dang yo jingshet hakamet hakani ka test la yo iki result ki ba pin i nriu ngut ki long positive haka sngi ka ba bot saw tarik risau lates saya arpo arngut ki brew ki ba ot naga jingshet met hakani ka test la lap khandai ngut ki ba long positive Lekan tui gitu ki bas ngopher hakamet khamtam ki badon ka jingshet ki dei banit test haki jaka ai jing sumar khnang banyo ikidawai dashin ki babyang banyakun ye kani ka jingpang Kong Ampareen kalong bahakini kisngi bat hakani ka tayaw kani ka jingpang kalanang duna kambalong hakalai bat saw tarik risau lakatta kalakan tui ki pai ba ban husyar banwat jing sumar hakapor ka babyang hadu menta ladon tang Uwei ibalaklat no Sha ki patpa lemba kilat pathai Khubor ki bangis ngungu sibun bakiwan ban yo ya kani ka briefing naka sarkar Department of Health kalong ba ka dengue kata ka Jingpangshit ka bajur ba ngiyo i ba hakini ki khindit tayaw jong uni u jong ubanay Oktober nado ka lai tarik hado ka khatar tarik ukiu khandit haki Thain ri thor khamtam le shakiri thor jong ka banta jong ka Garo Hills te nado ka lai tarik ubnai Oktober mentau ubnai ngiyo bangin test arpusan ngut kita ki bapangshit bat na kita ki arpusan ngut ladon riu ngut iba test positive ya kata ka jingpang nyang dengue haka sauterik biang ni test chakiti ki Thain Garo Hills ya ki bayo ba jingshet ka bajur kidon arpu arngut kita ki bangiyo an test namar ba kidon ni ki jingshet ka ba he ka bakraw ti khandai ngut ki test positive yu to nyang jingpang bat ter nadu lai tarik hadu khatar tarik ka ba menen ka sngi ngiyo i ba ka test ka penpau ba ka jing yo jong kane ka jingpang dengue kala hiar naka khandai hausau tarik jong benai Oktober hadu menen ka sngi ngidon stang ar ki case ki bala sha test bat ki bala yo ya kata ka positive dengue report ki ba kham kraw ka dei hapo Tura Civil Hospital but ngiong ba hakini kisngi ki balat dem ngiyo i ba kadon ka jinghiar jong kita ki test positive holi nyang jingpang but ngiladu no Uwei jingim hapo Garo Hills namar ba kane kalong ka eke bangidi bani thu ipi namar ba la da piyo ya ka jingpangshit ka bam hiar ka jingshet ka ba philet immediately like brand kuno ka testing facility ka badon hajan ka shnong ka jongfi la bandai ka PHC kila bandai ki CHC bat ngila penbana pat ba ru ya kita ki ngila penbana pat ba ki SOP lane ki ki kendon yad ki papiap shim lana piyo ya ka jingshet kaba review ni kaba keu ya ka jongfi itai be i brew i baklat no hapotura iklat na ka hemorrhaging lani ka bleed ka jabing namar baka kiu ka jingshet ngasu pendon kam da ki kantin ki papis ngo sok mapi ha ka kantin ka si ban sutu te kumba kalong benta ni ban biang ba kini ki cases ki la kham hiar tang ba ha ki Thain thor ri thor ki badon saudong jong ka state ka jongi lada piyo ya ka jingshet ka bam hiar smobha khile sha ka PHC ka CHC ne ka hospital ka bajan nafi pat shim ya ka ne ka dengue test knang ban ya da ya ladi na ka jingma jong ka jingpang jingshet dengue
ngilaya keren ru ya ki municipal boards but ya ki block development officers baro baki don kam ban shim Khiah ya kani ka kam ban pet ba uta uknyang jingpang unumpur ha kani ka Jylla ka jongi ka jingpang Dangue kam ya bit day na ka jing dad jong ukanja scan but smobha kmi bahaya ki jing pentip ba ka health department kan ai shapi ki pat ba kanu ka recording of any positive case kini bar khot ki dehi sha khambon shakala than plain belt tura shathi shapo Garo Hills Mem na du bastang kane ka jingpang dum ta kan ngut ki bal dei positif but kan ngut ki bala 44 ki day ki by test positive kani kamlong kum ka jingpang por covid ma je kamut ba kadon ka period ba kumta phi nung you don't test positive it's a one time test kum mga tip mga but lada ka jingshet come here te kan don ka possibility pa sha retest biang ndai kam day sungha wonum pen mudur ba kani kalong kum ka COVID kam don jing day AADM pilik test chisin but hakilat ai jing sumat pinyo ya ka jing ka treatment ka babyang manyarap ya pi ki nong song ban kot kloy na kani ka jing pang te mem dum ta kan ngut bedang pang bat hagi district ki bon hi shathi support Thain garu but kani ka outbreak kumba ka long hi tang shathi Thain garu mat kumbanga ong ipi ngila test hadu shi spotlight kundai ngut ki brief shakitu kitai but na kita ki shi spotlight kundai ngut ki bayo jingshet ki bangi test tang sau kilong positive hinnen kasngi ngi test nyongut tang ki one positive te ngila la ban contain ya kanika spread te sungha shim Khiah la da pidon jingshet tang katna but le test ya ka snam ko jongpi